ki saungut ki MLA ke kongres ki basu Phet jendat na ka kongres kin om yo tiak suk setia nama ba ke parti kal Kthong teng ya ki lemba kelenti jong ka ai saungut ki MLA ke kongres ba kan tup yo MLA ke Khlem ba Roni wi lengdo MLA ke Omusning Dr. Celestine lengdo MLA ke Mahati ba Charles Manga ba MLA ke Nongstong ba Kabre wa lang ka Phet no bak na ke kongres ya ke NPP ha ki snem ba dem hadin kani ke kongres ka budin bar ka Kthong ba kani ki jingle jongki kolong ba be an bat ka dawa na ka Kashari ba ban mic no ya ki jinglong MLA jongki nama ba ka jing lek klim jongki sekawai par ka parti hadin ba job ya ka election na kongres kalong be an usketri ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Manuel Batwa ba ba kan pam kalengdo kila ong ba kani ka mukot ma ka don ha ka high court Meghalaya bar ka syong bisyala kumbasan sin bat sian kan sasyong bisyar biang kila ong ba kani ki jing Kthong jong ki hakanti ka an kamut ba isi ni syunya ki henrei kedai ban penyang ya ka hok bagi MA kum ginong bi khamat paj ba kim dai ban le kam kai ya ka sul bat kamon jong paj ba mut kalong ba ngi kwa ban su pentip siki paj ba balo khai hi jong ka jala Meghalaya balo khawai ya ki updates ka bangi la le shaphang kitu ki MLA ki ba defect na po ka Congress pat ki bala le chawai namar ba ho August 2000 la phikin mau ki dan saumut ki MLA ki ba mi na po ka Congress handai hapor ba ki mi mdei ba ki mi shisin mi baro khat ki mi shwa armut hadin ka tuen sami si bai haktu ka por ngi su thu ba ka anti defection law ka dai ba kadiban cross 100% ndai por ba kimi kita ki MLS machu ai keteng hang ni mo kumi ba Charles ba iba Gabriel hak tu ko por iba Celestine Lingdo Dr. Celestine Lingdo idang dan ba parti te ni file ken ni ko complain bale hakano ko kom ba ka MDA government no speaker will accept ya kata defection joki namar kampar cross ke 66% namar kimi tang arngun te dala hadian pat hadian sausngi khar artarik kimi arngun hadian sausan singin sami soi Dr. Celestine kin salong lai te hakitu ki sngi ki ki sausngi ki badai lada fi page shisha kata ka anti defection law kam de ban long hakta kom te bakin up ban mi uwe bre howe ke sngi sami so uwe bre howe ke sngi sami so uwe bre howe ke tayo kin sa club lang yaki kin so omba kia Phet lang harju apor kam ya kata kom te por ngi file kata ka complain yo speaker na thalai tu por ngi file ba kamla ban long hakta kom hande nakaliang jong speaker pat ka jing jubab jong ki kalong very flimsy ground mo ban chu ong kam dan nong rin AARM u ong pan ba ka jing file jong fi de ban file tang u MLA mla ban file ki member jong ka parti and of course na kiliang ka parti jong ngi file na ki member jong ki parti habangi ong i kata na malbangi tip na po ka Supreme Court ru kila don ki rulings ki bala pher man chwa mo hakita ki ruling su ki ailat ba mano na ka parti la be ban file ta kayu tingi su tho ba speaker umdan kata kanong rim ka baskem handai usu shna tang mashu penjalan ya ke ya ka case ka jongi te haba ule kumta tingi le kumdong ile cepo ka high court te hapo high court ru suki ngi file beng ya ka jo kata ka petition hi kumba kalong te hapo high court pat menta kila don kumba saw santli ki hearings te haboro santli ki ni ki hearings la bon sien hi na kaliang ka high court pan shu ong no te ka high court kala pha kli bon na kaliang ka sel ka legal cell jong ka parti jongi bat ki jingkli ru ki long ki ki ba le se ka bangi ngi la pha wat ka sabut ru kadan wat ke ru ngi la ban penbiang ru ki kat ki jing tan kam joki te ban shu ong babon sien hi na kaliang ka sarkar ka khasit ka man kong le ki ong hana ba wat ka sithi ka bangi di ban ai ki amali ru ki Khlem yo habangi ai ka registered post tingi le kumno ngi pha la di na po ko office ban di ai ngi pha sign hi tu ki amali tu mo ta bangi yo proof bang de bang issue ya pharap handai at least ngi la pentip ki ru bakaya ta kalti kan te ini samtli hearing ki balale na ka high court ru ko makalong manta
kila pha penbiang syu ingi deh iki evidence ki ba khambon kila kham penbiang kila ong syu ingi ban penbiang iki ba let's say kan kham benya kata rukom ya kajing ya khun jong mo hapo ka high court kenang ba at least katu ka case kan long watertight mo man syu ong na ka keten pareng kenang ba ngim dum dan syu ta ki loose ends kan tengi is ngo ba da kalong so kumnu ru kan ni kam dei bangi le tang man syu ong ba ban snew na ban shu be thong ni ke ka bom dan jumut ne ke jumut ke jong ko congress ka long ba lanu ru nang ni shkhmat babun hi ni ki MLA haba ki phet na ko ka party sha ko ka party kim de ke man shu phet tang ba ki yo ka jing man toy cement kim de ke man shu phet tang ba ki sngo kum ba kala biang le tang ya ki cement ne teng namar haba ki job ik election ki de man kan mau em namar ki bri por ki thap vote de ki thap tang ha ka teng joki ki thap ha ka teng jong ka party ru te babon sin hi ne ki MLA for life in the page constituency joki babon hi ki dan hi tu ka so si namar ha kanu ru kom ki MLA ki de phet ne ho oi kum ru long mata ki bon ki party ki ba pher ki kwa ban ele ban kring kat bala ban yo ki MLA mo Andai ban super khat pat kata ka kom nomor papor ba ki thap vote ki bri yu ngim de ke ngi kum na party ban shu song ban shu a mo ban shu ong ban shu ngap ba ye ke jim bakla ba ki la le ke male tingi kwa man pen be ya kata ken tingi kwa man tip ba kan ke kesu kala ya kham khmat na thai ba kin pham shu long no ban shu ong ya advocate I come a little bit more come detail ngiat ke belajar manta but let's see competition pirampet ba kila don arteli ki petition bagi file nikong ni file ha ka keteng ju ba runi video do adin ba kata ikan of waterson bermalah August Julai Julai tirin kata ku withdraw no pokut no poi korte hari kita ngi hap sedang ngadu sedang dia bra August ni file nak keleng ke jungi na file ha keteng ju ba manual dia nak keleng speaker pada Khlem hearing Khlem nak keleng speaker ucu dismiss me ka case wan ra ek technical ba kidon ke defect ka petition jungi ningkong ek de ba karis ka ba wong ba ek de ba u petitioner ke ba manuel ide secretary jo ke MPC re ba de u MLA ke nomor ba kat kum ka Mekhalaya disqualification rules kalong ka ong ba tang u remaining MLA ulaban file ko siya ki to be defected MLA Rekidon ki judgment juga seperti ketukan di kelas setel ki omba unu member juga parti ulaban file yang kemudian competition jadi kata nak kalian ke juni nilai High Court nilai file yang challenge ke High Court bakal hubungan yang member ni file ke High Court tarik jadi kata nilai adon ke hearing hadu mentangi don ke basau teli ki hearing don minta dia kemudian minta kemudian ba nadu ke dewan ba kadi kahian nakaliang jum speaker hadu menta ukran par file ka affidavit jum speaker te nakaliang jum kembali bagi MLA lai dang manhaga ni las yu la file affidavit bangi ada ka service copy nak kita ka service ka notice nak kita itu ki MLA ada ai notice te next date nakaliang jum ki MLA ki habar mandi te kani kumbaong i petitioner ba secretary juga i kolomba nakalen ke jungi kani ka petition kolomba ngimdan kanu ka dawe anu ringi ko aban peni ba nakalen ke jungi kinu ki male ki ba job kamta mena po parti kongres ni ko bakinya kai ia ka parti lani ka peta kata ke jungi Banakalang jungiru mata nakalang ke jungi ke lomba ngila pan abu wat hapo sepikut nomor pas sepikut ni hapo juga legal cell hapo juga kongres ngidan ki senior kita hapo sepikut nakalang jung manusia bi nata Salman Kursi bertui kita hapo sepikut lomba nakalang jungi ni lomba ya kani ka kis ngina persubit buat ngida hapo daliru hapo sepikut kenapa kinyo ba kenapa kipat ba kinyo ya kata ka ho kenapa kinyo ya kata ka jingjong kata ka jingtu ke jung kai buta political significant hala ni kai ba nang ni syakmat ken kalong ba ngidi ban set mangi am ka example dalong so kumno ru kanuksa ngidi ban pen i te namar kum kalong matang me kaliak ngai i ba pon hi politicians ki lemon
kat siapa ki kwa kenti kile ba kila long ba social advantage no ya ke situation ko badan habok state ne ke jing kwa jingi ya kata ka long ba empat judan ba challenge te hadu mentaru te ladam padan ba challenge te ki can sting ke nya ka an lada ke disin ko ni kong bagi challenge but bangim tre banong ban ran dien diap ru ka political significance da piken na kata kalong bag ngimpen inuk sa ke nang ni sakmat bat nom le kam kai ke amar ka kam san perthai ke di ka kam ko su ong no ka balak kentang te ka di ka kam ko balak kerpang te ka balak kentang hidup lei te long haba fitre kum ka jat kam kum kani la pipen kala ka jing le kai pipen kala ke man khwan jing man toy le di kum mi kata ke tingim de ke man sha upat ba ro di man sutu hi bagim de man sha te ho ai ba su ong ha kani ka juk man ta te ngi khap ya hi ka an ya tingi kwa ban ya fight ya kani ru ngin ya fight mde ba ong mengin syua huri hurang ngin syua keren sini setai ngin ya fight hi ta ka kot iken kana bakan pen i pat kanuk sa ka bakham biang khanang banang ni sakmat hadian habun shipho khasan al ho lai post nam hadian kin so ong ken bot ha me galia ru phimla ken man ken sting than ya ka mandate jung pa ta yang sutu ono matan a jung ko kot mo sutu kam something or the other ta kalawan ka ruling mo kadan hi ka president so ke bar kin hapset ek pathamai le si kan dei ke ka pam shu ong no ka jinglong MLE jong ki kanum recognize you under the constitution kataru ka dei ka wei belum ada kes kemungkinan ya sakmat ka kes ka ya bi sakmat ha di kandan hearing sih next kin nang Kena non tayo ban o tayo ban mafsal tu. ngin sa update di phi ka nang ya sakmat ka